India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. To Bah Khyndiat, kaei kaba pynlong ïa phi ba phin wan shong hangne mynstep? Ka don ka jingsngewkhia na ka bynta ka jaitbynriew. Naduh katno baje phi la wan hangne? Wan naduh 10 baje. 10 baje mynstep. Phi dei na ei shnong? Phi dei na Smit. Smit. Shaduh shane phi wan? Kat shaduh shane phi wan shong? Ba ngi don ka jingsngewkhia ngi la wan shane. Phi kyrshan ïa kane ka jingdawa jong ka VPP ka? Phi kyrshan ïa kane ka jingdawa jong ka VPP, ka team jong kine. Tang Bah Khyndiat pat, kwah ban kylli ïa phi, lehse ha ki social media ngi ïohi ba ki nongkyrshan na ka liang ki samla ki bun bha ki kyrshan de ki social media, hynrei lyngba kane ka por ba mynta ngi ïohi ba tang khyndiat kiba wan kyrshan. Kaei ka khubor ba ong kular tang ta? Nga kyrpad ïa ki ba kim dei kin kyrshan tang hapoh media. Lyngba ki comments, lyngba ki jingkyrshan bapher bapher. Ki dei ban wan ka shakhmat. Ki ba ki don shisha ki mynsiem ki dei ban ïa trei lang ki baroh baroh. To me Khyndiat, kaei kaba pynlong ïa phi ba phin wan shong Khlaiñ Mungor ne? Phi sah shaei me? Nongprieh. Katno ngut phi wan mynta? Shi bos. Tang ba ngi ïohi pat mynta khyndiat de kiba wan kyrshan. Khyndiat ngi ïohi ha ki social media, paidbah ki kyrshan bha de u prah u prah. Hynrei ngi ïohi hangne mynta ba ki don tang khyndiat ki nongkyrshan. Kaei khubor ba phi sngew shi samla, khamtam ki samla? Ym dei kum ma ngi bym trei shuh, ba la shu shong ha ïing, ba la shu burom. Ka sa don kino kino ki kam, kino kino ki jingleh. Ngi kloi beit ban leh ka por, ka long mynsngi, ka long mynstep. Ka long ka por. To, khublei shibun.